ka Mawpharkhrew Sports Club jangki kenthei bat ka Kharkutta North Garo Hills District jangki Shinrang kilalong ki atli kenhun ki blara ya ka nam ladu ha ko open to all volleyball tournament arhaja apsaw balapanya da ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association Hamadan Ilekai Volleyball Hajan Artificial Turf Nonglang Southwest Khasi Hills District. Kani kalimpung Ilekai Volleyball kadairu ka jingdap shiposnem jong ka association ha kani kalimpung Ilekai kabadai jong ki kenthei kalong hapadeng ka Mawpharkhrew Sports Club persha ya ka Nonglang Sports Club ha kaba ka Mawpharkhrew SC kala job da lai la not sets katba ha ka jing Ilekai jong Shinrang pan kabadai hapadeng ka Kharkutta na North Garo Hills District persha ya ka Nong Kinba Sports and Cultural Club but ya ka nam ladu lara da ka Kharkutta lai la ka way set hadin balakut jong ka jing Ilekai la yo ban sam ye ki kusnam shabaro sautali ki kenhun ki balapoi sha ka final kata bat kumju ru ya ki kusnam shimat kata best player jong ki kenthei sha ka bala penkemen nong sit jong ka Mawpharkhrew SC urakrim en areng ubayo ya ka best hitter jong ka Kharkutta bat umat phang snaitang jong ka Nong Kinba Sports and Cultural Club kum u best player ukong san hakani kasi uday uba Renekton Lingdo Tongkhar MLA ka Mawkyrwat constituency bat uba Peter Pasa MCS working president jong ka Meghalaya State Volleyball Association kum usumbot kong san haringkat ka jingdon lang uba GG Bung Snaitang uba HS Dingdo Lembat Kiwede lapenya ya ka jingelang do uba forward man Nongram, Vice President ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association, bat ki Nongkran Kilong Uba 11 Son Wanyang, President ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association. Six November, 1 Kharkutta. Kharkutta 6 November. Tangan Nonglang Sports Club. Soal kita beli macam mantap mau. Teachers be politicians be preachers. Jong ka winner, like champion, jong ka nika open tournament house nam uba mensa. Jom ka State Volleyball Association kita mentah hang ni ban support ya kene ka Senjam hang kene ka district idani i joint secretary jangi iba Gilbert lalu bat kuai ki members ki ba lasi ki bangam itho hendreng ai ki borom ba jini ro kalau kene Senjam ka pilashim hang kene ka district na ki breaker pangi players jangi na bro arliang ki ba North Garo Hills bat ki ba kene ka Thai ro but kum juro ye pegba kibla one ban kershan ban I board I mean see me get players jingi but kam tamro I mean see me kini ke district association but ye ka state association hi kum jo ka volleyball kam dai ka game ke batmai ka jala ka jingi ki post na man chwa ka shai dan ngadang det na shai let pek bagi lekai ki don ki players ki batre ma me lekai to ko port Henry la jano la kumba arpo snem nane lai post snem duna kumba la mek phang ne sekman dong ba ngadon benta man pen ki im beng ye kene ngakwa bandina ye kene man balai ban pet em ye ke sports
kita kam yang players ni kemen bak volleyball hi wan dak la yap hag jala ke jongi henry ya southwest gas hills but hagi time chegaru hills kedang im kedai kan ni ke chik hem jong pi kene ke time but what ada ngim yo ye kita ka affiliation bak kene ka Mekania Olympic Association henry kene ke time but chik wei pat chegaru hills ki pat ba ki samla jongi ki im sngi ki le ki long active hak ke sports la jo kene ka dong ka time kam ta ye pi ki ar tli ki tim ke ban le kai nga ai ke jing ai khublei kit bok kerwiang ye kene ke jing yang ne ka celebration ka jita ship house nam jo ka volleyball association po district jongi ban ki sotanat ban ye ba ki ki ship house tli ki snam philaya chaprang philaya chakma bat kan ban yo khet yo so jo ke jing job house nam ban de ubala long ka ji serong yangi ban ye bi ki samla jongi nang ne ki de ki bat bet hado ka ta ban le kai volleyball ha ka ba ki la ra ro ki jing job ham ta mi ki ken thei Jadi simpan dengan ai ka congratulations ke jonga ya phi ki samla kan thei ki badam sap ki jel kai volleyball bat kum juru ya phi ki samla shanrang ngai thublei ya baro artli ki team I wish you all the best friends from Garo Hills and be free you have no problem to play here according to your ability to play ngai thublei ya phi ki samla na baro ar liang bat ni kit bok krew phi phinla bin le kai bha saya simpan dengan kit bok kerang ya ka association hang ne ba kumba pila tre bha ki shipau tu likisnam ni khmer ti pina la tre bha na sakmat ba ni I ba ka dong ka than ni kanang kio ha ka ling sports ngin persang na kaling jongi na kaling sarkar ban ai ka support ka ka badon kam ni ka bangila banle na ka banta ka association badan ta ki wei wei ro ki association ya ka bakidon kam hado kata ya ka jingkar cham jog sarkar saya simpan khublei shibon khublei sharmo kirbok ya ki jela kai ba yo hi bat nga kickbox sistem party ka association hang ne ka district volleyball association ya ka jingla jo ka banang ya chakma khublei shibon khublei shajarmo